Shubor nakashlem jong unong san hima. Kawai ka jihad jong ka Pakistan ka lasya pensangi hakishipai ka Iran banyat lingba ya ka Strait of Hormuz. Kani ka jihad ka beratib kerteng kum ka Selen kalami na Sharjah United Arab Emirates banlet sya Karachi bat kalahap banlet phaibyang namar ka jingbom yo jingbet banyat nagate ka Duriau. Kani ka jingsya pensangi ka jihad ka Pakistan ka deiru tang hadian shisngi baka Pakistan ka terwa bandong kum kanong penyasung ya ka US Israel bat ka Iran. Naduk balas dang ka thma ka US Israel persya ya ka Iran ka lakhang ya ka Strait of Hormuz. Hak ba ka Iran ka lakhang ya ki jihad ka US bat ka Israel bat ya kiri ki bedan bentalang bat ki ban hiar thma ya ka bakin ya na ka Strait of Hormuz. Ya ka jihad Selen lapha phaibyang no da ki sipai Duriau ka Islamic Revolution Guards Corps namar ka jingbom ko ngu ikikindon an bat kajing bom yo jingbet banyat lingba ka Strait of Hormuz lapentep uhe sipai Duriau jong ka IRGC u Ali Reza Thangsiri lingba ka pos hakaran san X kajingyat linti jong ka nugu ka jihad lingba ka nikal linti ka don kam ya kajing trailang ka bapura bat ka bor sansha Duriau jong ka Iran bat kani kajing job kan umla banlong klem kajing kershan jong ki pat ba jong ka Iran ula bendra ka teran ka loong baki jihad bom dei ki nongshun jong ka kila ban penbet ya kajing let jingwan jong ki jihad jong ki da ka be trailang bat ki bor sansha jong ka Iran hendai ya ki jihad ki badei ki nongshun an khang ban ya lingba ya ka te ka benta kat ba ka thma ka dangjur ha ka than Middle East ka Pakistan ka la persyang ban bu irade kum ka nong penyat ya ka jinga kran ya sok hapdeng ka US bat ka Iran ban penkut no ya ka jinga kan at dak ba ka la terwa ya ka Islamabad kum ka jaka bala ban penlong ya ka jinga kran haduk menta ki sipai Iran ki la kentat ya baru ki jingkhot ban ya kran hendai lada ka Islamabad ka la ban pen ulong ya ka jinga kran kan kentiu ya ka jing paunam jong ka Pakistan ha ka perthei syaki kerdan ki ba kampat la ban poi ka Pakistan ru kan yo jing mentoi bet lada penkut no ya ka thma ka jingne Islam jong ka thma ha Iran ka la ban kta ru ya ka Pakistan kumta kani ka dei ka wei na ki jing tiang ka ba khrau tam jong ka Islamabad ka Pakistan kladan lupa ha ka jinga le bat ki Taliban jong ka Afghanistan bat kalamat ru e ka jing e ha ka liang ka umpnyang namar ka thma ha Iran